Khublei ïa phi baroh ba peit ïa kane ka video. Ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi shaphang uwei u khynnah uba dei ruh u khynnah ba nyngkong ha pyrthei ban pynïap briew. Ale ngin ïa sngap ïa ka khana jong u. Uwei u khynnah ba kyrteng u Amarjeet Sada, ba la kha ha u snem 1998 ha ka shnong Begusarai kaba don ha Bihar. U dei na ka longïing ba duk bad ki kmie ki kpa jong u ki dei kiba bylla sngi. Ynda u la poi ka rta ba 7 snem, ka kmie jong u ka la kha ïa iwei i khun kynthei. Kum u khynnah, u Amarjeet u long u khynnah uba jar jar bha bad um ju treh ban lehkai bad kiwei ki khynnah. U ju sngewtynnat bha ban kiew die bad shangkai kylleng ka shnong. Ha kine hi ki por, ka para jong ka kmie jong u bad i khun jong ka iba dang 6 bnai ki wan sah kai sha ïing jong ki. Ka para jong ka kmie jong u ka dang shu ïoh kam sha sor bad ka kwah ban ïeh ïa i khun jong ka ha ïing jong ki katba ka dang trei. Hadien katto katne sngi ba ka para jong ka kmie jong u Amarjeet ka la leit, ka kmie jong u Amarjeet ka la leit ïew ban thied jhur bad ka la bthah ïa u Amarjeet ban peit ïa kata ka khun jong ka para jong ka. Haba u peit ïa itai i khunlung ba ïoh thiah ha ka jaka thiah jong u, u la sdang ban thap ïa itai i khunlung bad u kynthih da ka jingkmen haba itai i khunlung i ïam bad u la sdang ban bat ïa ka ryndang jong itai i khunlung ban pynsangeh ïa ka jingïam jong i bad ruh ban pynsangeh ïa ka jingring mynsiem jong i. Katba u dang leh ïa kata, u Amarjeet u la sdang ban rkhie bad kmen. Hadien katto katne por, itai i khunlung i la dkut mynsiem noh na kata ka jingleh jong u. Bad hadien kata, u la rah ïa itai i khunlung bad u leit sha khlaw ba don hajan ïing jong u. U shim ïa u maw bad u shoh ïa ka khlieh jong itai i khunlung. Bad hadien u la tep ïa itai i khunlung hapoh phlang ha kata ka khlaw bad u leit phai noh sha ïing. Ynda u la poi ha ïing, u Amarjeet u la ïathuh ïa ka kmie jong u bad kam tip shuh ban leh ei ei. Ha kata hi ka janmiet, u kpa jong u Amarjeet u la shoh ïa u Amarjeet ban ai jingsneng ïa u. Ha ka jaka ban aiti noh ïa u khun jong ki sha u pulit, ki kmie ki kpa jong u ki la ïada ïa u khun la jong bad ïa ka para jong ka ki la ïathuh da kawei ka khana thok kaba ki thaw hi. Kam tip ba ka para jong ka ka ngeit ne em, tangba ha kata ka por u Amarjeet u la lait na ka jingkynthoh. Ka por tlang ka la poi bad ha kawei ka janmiet, katba ki kmie ki kpa jong u ki dang ïohthiah, u Amarjeet u la leit sha kamra ba don ka para jong u da kaba rkhie bad u rah ïa ka bad u la pynïap ïa ka. Bad hadien kata, u buh noh ïa ka ha jaka thiah. Ha kata hi ka por, ka kmie jong u ka la ïohsngew ïa ka jingïam jong kata ka para jong u Amarjeet bad ka la mutdur ba i la thngan. Bad ka kmie jong u ka la khie ban leit ai khuid ïa ka. Ynda la poi ha kata ka jaka thiah, ka la rah ïa itai i khun bad hangta hi ka la sngewthuh ba i khun jong ka i la ïap. Ka ïam kthang bad ka la peit sha u Amarjeet bad ka ong, "Dei ma me ba pynïap ïa ka para jong me?" U la jubab da kaba rkhie, "Hooid," u la ong. Ka kmie bad u kpa jong u ki la kyndit haba u ong kumta, bad u kpa jong u u la thap ïa u bad u la ong, "Balei me leh ïa kane?" Ka jubab jong u ka la pynkyndit ïa ki bad u ong, "Ba nga shu kwah leh." Ki jan ïing jan sem ki la tip bad ki la sneng ïa i mei i pa jong u Amarjeet ba ki dei ban aiti noh ïa u sha ki pulit. Tangba ki khlem leh kumta, ki shu sngap la ka sngap bad ki la ong ïa ki jan ïing jan sem ban ym leh thuh briew shuh ïa kane. Ha u snem 2007, u Amarjeet u la kyrni ïa kane ka kam pynïap kaba u khot ka jinglehkai. U Amarjeet u la pynïap sa iwei i khunlung iba dei jong ki jan ïing jan sem. Tangba ha kane pat ki la lap ïa u. Katba u dang ïaid kai shajan ka skul, u la ïohi ïa iwei i khunlung ba don ha ka kali kit khunlung. Ka kmie jong itai i khunlung ba kyrteng ka Chun Chun Devi ka donkam ban leit jingleit bad ka la ïohi ïa itai i khunlung ba kyrteng i Khushbu ha trai jong u dieng. Haba ka kmie jong itai i khunlung i la wan phai bad haba ka la ïohi ba i khun jong ka im don shuh ha kata ka jaka, ka la leit wad ïa i bad ruh ka la ïathuh ha ki briew ban ïarap wad. Don uwei na kita ba ïohi ïa u Amarjeet ba u rah ïa itai i khunlung. La rah ïa u Amarjeet sha ki pulit ban tohkit ïa u. U officer in charge, u Shatrughan Kumar jong ka Bhagalpur Police Station ha Bihar u la lyngngoh ïa uta u Amarjit namar ba um don kata ka jingtieng. Bad ynda u la kylli ïa u Amarjit ba dei ma me ba pynïap ïa ka Khushbu, u Amarjit u la pynjubab da kaba ong, ai biskit ïa nga shi paket ba ngan ïathuh ïa phi. Hadien ba ki la ai u, u la ïathuh ïa ki da kaba ong, nga shoh ïa ka da u map haduh ba kan da ïap. U Amarjit u dang don ha ka rta ba dang 8 snem bad ki pulit kim lah ban kem ïa u namar katkum ka aiñ kim lah namar ba u dang don ha ka rta kaba hapoh 18 snem. Bad la buh ïa u Amarjit ha remand home. Ki doktor kiba dei sumar ïa u Amarjit ki la ong ba u don jingduna ha khlieh bad um sngewthuh ïa kaba dei ne ym dei. Ha kita ki 3 snem ba u don ha remand home, la ai dawai bad sumar bha ïa u, tang ba ngim tip ba ka long kaba seisoh ne em. Ka Children's Home ba la buh ïa u Amarjit ka don ha ka shnong Munger ha Bihar, ka shnong ba kham bun briew ha East India. La ong ba ha u snem 2016 la pynlait ïa u Amarjit bad u la don ha ka rta ba 18 snem. Tang ba ngim lah ban pynthikna ïa kata. U don shaei bad shano ngim tip ïa kata. Ki briew ki sngap ban kyrmen ba ïa u Amarjit la dep sumar bad ki jingkwah jong u ban pynïap ki la jah noh. Sngewbha ban like bad share ïa kane ka video bad wat klet ban comment. Khublei shibun.